Shubor nakaslem jong unausan hima. Menteri ka Sarkar Jilla Wabat ya katanat Water Resources Badu MLA ka Mausan Ram Constituency uba Himalaya Shangpliang haringkat ka jing sanran lang di officer ha ka santrik unailar arajar arpuar kilahiar banjurep dala ki jongki khamad ya ka jing tua ka khandau na ka jingrat ha ka wa omngi ha kishnong ki bamarkha bat ka wa omngi kata ka dangar dop bat ka lal pani ka bala jah ki benai islam kata ha benai jilio bat ka bala bu jing ma ya ki te kishnong ki bamarjan khamtam ki yeng ki sem Hadirin ke jing jurap ya kita jakana kaliang menteri ulang basen ansa sedang no ban pentre kenang man ai ke jing yada bakerki ya menta sipor namar kaladan kaman ai jing yada kita artli kisnong na ke jing syarat ya ki yang kisam hakawa umni ka jingsem ke jingwan jungi yang ni rangkat u lokal MLA bah Himalaya Shangpliang rangkat chief engineer SE engineer baro misem ba kade ke jingsya kembaki pa nungsuk sinong dong kini ki like klik sinong dangar dok larpani bat kanong diser ilap pa sibun ki landslide ke la chiang ni ba don ru ya ki jing kisem
kaba kelara bat kila duai no ya ka jong ko jing kesem te kat ang sem hang ni i ba ka de jing sha ka jing je hang ni ba sha penjulor ni na ka department ni la pha ye ki officer ban inspect ya ka ni jaka ba ka jing lap ka jing report jong ki officer jung engineer ki SC baro chief engineer ba kilu i ba ni don kampan lek kerki ya kan dia nama ladang nim protect akan kepo kini kisnong dungi babun ki yang kin sabu no kini ki try yang raja kahang ni pengi la konkret ru ya ka drawing and estimate kumba ciklur sanlap ya ki plus siding tamban lek temporary swa banyada sipo ha kanika siklur sanlap ni lek tang ki jaka baik don ying tu in eye protection yang tu temporary kadang lem lek kerki menta ke bomut ba kitu giying ru kan sara berki tu ki try ru kan sadu ya giying kesem itu ki mak kalau ko ba idon kam ban le tang kitu ki ka ba idon kam ya ka ban le ka permanent hi te kamut ngin sa perkhat mamar kan kalau along bun kulu ngila ban IT no ru ya ni pro lightly ki jaka syaka dalam trabu ladang ber naka state imat kala he plat julu ber ka ide ru banle ada mle ru bani ka imat kenika dangar nangka dangar dop larpani bar kenika disiar imat kan salut kenika sinong lada ka sokal kanem pe jeung ne rengi don ka jingket kli mana kali yang state nginang persangkat bala men protect itu jika bala jot palat bat yang IT ru try rengkat ke jeung mut lang bat lokal MLA ini ai tarjing to pakan simti ngai ti no syaka berapa harai kani kanum slam ini show meeting at least on Wednesday the andang la show meeting ting sa pakat ba ka e ka final decision is ai immediately ba riban le no ya kani ka temporary protection akaban go na soban ai kuble ya minister in charge of water resources rengkat by chief engineer ki superintendent engineer ba ki officers jong department ba ki lai pelai ka por ke jungki ban jurip hidala de ya kini ki jing tua jong kini ki khando ba ke jing penjulor jong de wa ungi ha kani ka thain border jungi ha ka bangi lai long ke jing lang ha kamra jong minister rengkat ba ki nong yalam ba ki rang ba shnong jong kani ka thain jungi jong ka border Minister dalade ilabu ya kini kasi santarik ban ya poi hak ni kecaka ba ikwa ban yu ihi da ki khmat lajong ba in hun ya kata ka jingpun kre jong ka department ya kata estimate wa siklur sanlan de anda ngilawan ban jurip hajaka on the spot inspection minister ila so hun ba an shim ya karai ba de bangin traino ya kini amar but yo ban pendep ya kani ka jingtre haki pol ki bakhandiat haki ni ki tayo lan ki banai ki banwan ka jing julor jong kani ka wa ungi kuma phi baro hilaitip hakani ka hau banai jun haka por ba kawan ka slap ka ba shi tayo ninter kani ka wa ungi kala shlei bat kala rat ya kini ki longying bat kia ki surok ki badan hakani tain border khamtam e hakini ki atli ki snong apo lal pani bat po dangar dom piru pila yus pila wan jurep hi dalade nakaliang ki press ki media kle i ba ka surok border basina do bi sef ru flarat ka sentry post jong bi sef ru flarat te komta te ki don siki ye ndrengi soban ai kuble kar pangi minister in charge water resources rungkat ba department jong i ba la kloy ban ai ya kata ka jing yarap ya kani ka thanjungi ya kani kishnong artili bat kumba pila yosgo na ka suntur jung minister ba ka kam kan serang no shen bat ka estimate la depsna te ngingit ba kini kishnong artili dangar dop alam pani kini yo ya ka jinguntoy na kani ka jingwan jurip jung minister bat hadin kumto ngipoi banlet pe sa ka jaka ka bathamai ka we ka de ponong disial kajing tua juga surok ba kajing penjulor juga ni kwa ungi ha nong disiar kadang long ka sirke shushu de nakaliang minister ila sui hab ban ong ya chief engineer ban pha engineer ban pha ban tho ban wo ban shnai ki estimate marmar kata kan long ka batmai ba de
but kin sapet ya kano ka kam ka bala ban le kham kloi ban yada ya ka jing punjulor kham dap ya ban yada ya ka sinong saurang amar balada ngim sim ya kaning sinjam ban maramat lane ban ai ka jing yada ka protection te ni shooting ba tang hapo khandiat por le se kan ka wa ngi kan sapoi hadu hakasinong saurang te ban yada ya kata akan tu ya minister bagi department bakin sobha bakin le ya kabari ban le hai por i bakatiat pila yo so menne ba i minister i long ba ya kani ka kam ya mentang inang le temporary number ba na state fund kim simdon pisa bun ndai kat ban suyada menta immediately kin ai kano no ka kenja jingtre ka ban yada ya kini kisno ndai la ong minister ba ya kani ka kamba ngi hab ai tibet haka Brahmaputra board kata kamut kapisa kan wan na central government de ngin saya syong rekat by minister ke jing tre rekat badi ngin abudin lem ya ki sanction ki badan hapo state government dan ki sanction ki ban poi sha central government ru ngin sabudin lang badi bat ngin sa persyang kat bala ban penyo ya kita ki sanction lengba ka Brahmaputra board ban yo ban pentre khamba shushu khamjanai shushu amar ka length jongkani ka jingjulor kumbalong menta kalong jan saus pa meter te saus pa meter kamot kade ka kam ka bede ban le no marmar ndre habang angi IT ka Brahmaputra board se kandang khamjrong shushu ban ya ka saus pa meter kan long be all along the stretch jongkani ka wa ungi hadu ban dakut kini kisnong jungi na kani ka